Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fabricate Shnong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ka Dorbar Dong Nong Neng B, ka Bahab Hapo Upo Rusam Jong ka Shnong Mawïong Umjapung, Menta kasngi ka pratrik ubna yayong arajar arpuway kala penbenapat ba bakan penlong da ka jingele kai football ya ka balatip kum ka second late Amanda Pathaw open to all football event arajar arpuway but ye ka raffle draw ne ka Bynta ban Pynmih Pisa ban Shna ye ka Kynroh ha ka dong nong neng B umshing ka badan halindat jong ka community health center ka badai ru ka lenti ya jong ki pat ba ki basyong basa ha ka ni ka dong urang ba Shnong jong ka Shnong Mawïong Umjapung uba Anthony Karkongor habakren bat kilat patay kubor ulaong baka jingtmu ban Shna yakani ka Kynroh kalong baka bu jingma yakinong Shnong hakapor baslay kawa umshing hakapor lior thong jungi hakabidi bat kani ka jele kalong ba kikwa ban Pynmih Pisa na ka Bynta ba ngin Kynroh ya ki kinriang jong ka rut wa umshing ka ba borobor ka judon ka jingslay bat ka buru ka jingma ya kinong ya lenti ki baya lenti na kani ka lenti ka ba kidang ile mata de kumba kalong menta namar ya kani ka phang ya kani ka thong las dang ning kong da ki long kmi ki jomi ki ba na ni ka dong he ki belong kinong Shnong jo kani ka dong ban perkhat kumno bangin pinbha ya ka yat ke yang ya ka let kawan nomor bala dangi up ya ka sarkar nim poisino sinuru nomor ba la dengile sik sarkar ki ong ba kim don Pisa duna Pisa bat kum ta ter ni phai set kat se bangi phai ki bun ki ching e nomor ba nin let chenong kan dong ru ngim yo ngile se sor ru ngim yo ki ong yangi bangi hap ha ka ta ka sensor stone te na ta ka daw ki sukan hab yangi ha kata ka department henrei pada omdan department dan omdan office su ka ba kerteng kata ka sensor stone tena ta daw ngi sem jing e kumnu ban budin kumnu ban ya siprang ha be dei bat kene ka Bynta tena ta daw na kalyang ge jonga kum urang ba Shnong ba chairman jong kane ka committee na ai kublai kerpang ya kini ki long kumi na ka Bynta kane ka jingslur ka chokri teng weru ya ki parado ki parosnam ki bahap apo ka jela ka jeni ni hakari ka jeni ba ken ya simbenta ha ka ni ka tournament wei galong ba ban yarap ya ka ni ka dong na ka Bynta ki ni ki jinge ka ba maki ki yaman na ka por sa ka por tang lawan ka slap ka mut ki las ir mensim ban ya lenti yo ba kumno kawan ka jingslei kawan ka jingslei tena ta daw ka penlong ya kini long keme ba kin khi mensim warla ki dok ki trace tom ki belasni henrei ka mensim jongki pan ka baruspa ka mensim jongki pat ka bahe ban ya siprang ya ka ne ka kam te ka jinyarap ka jong ki nong Shnong jong ka ri ka jungi da ka bayi simbenta ha ka ne ka football tournament kan long si Bynta ka jinyarap bat ka jing ai mensim ya kini ki long keme ba ya kinong Shnong jong ka dong ngin donru ya ka khalai no sep dan ka raffle draw ya ka ba ni la yo jingbit na sarkar ha ka ba ngin sopnya bat ni kenturu ya kini ki club ba per ki wan banesim Bynta ken ya rap lam yingi ha ka bidai bat ki ka jingthit ya ki tiket bat ka jing pen khalai no sep ya kani ka khalai nasib kan long ha ka ko sau trek ubnai me ha ka madam Shnong Mawïong Umjapung ini ka long ga jing terpan na kalian ga jonga ku mrong ba Shnong ba ku mu chairman jong kani ka sub committee ka ba pek ya kani ka kam tang sipor ba no dep kani ka kam kani ka program kani ka sub committee kan ku no anyap no ha ba dep kani ka football tournament nilai ikut bagian sedang ha pratrik jong ta ulai me ka dek si sajan Bat haka tega sni ngila penbairu bakandon ka start kick lene ka jing sedang ka tega tournament ta ka bakandon ka exhibition match. Apa dia macam ka Shillong press jompi bat ki
dong nong neng bi jong Shnong Mawïong Umjapung te kabai entry na kabanta kan ka tournament kan long lai hajar samspa sampusan koi ka team bat kan ka tournament ngin pen la ka ya ka khandai ngot siliang om dei khat wei dei ka dei khandai ngot siliang ngin sha ru ba koi ka team kan feel dan ni kan pen la kai ha koi ka match lai ngot ki super division player telah dikidan ki foreign players mangi mentama ka sebengilek la kalau ka state la kalau ka ri ka chungi ki pun ki foreign players telah ya ke bang taru ni ailat ki bakin ya participate ka ni ka tournament ka chungi te ha ka bedai pada bat ka prize money ka bagi ngalai penben ha ka sub committee ngi khot ka ni ka tournament ka jing sia da ka wei pat ka nickname bagi dan yang 111 da pipa ya ka banar ka flex of you tak maka total cash prize in all aspects kalau 111 te ki ba job kin yo nyu pho jar but ki bawan ba ar kama kin yo sau phui jar sis pa khat ui tingka tinalor trong kita ki bangi ngi penbet ban ai se kin dong job ki ba poi sa ka thong sa ka final kin don ru ki katu kan ni ki bangi ngimpat la disclose lupa ngimpat papai lupa ndai ka bangi la don ni ka ching tmu ngilai penbet ni ka committee ban ai thaki ba kata kalong ba nginai ya ki award na ka banta best goalkeeper top scorer or promising player trong ni ka tournament te kita gilong ka by form pada na ka banta ban sim kalong tang at ko tungka kata ka by form kalong kamera pan pen ma pisang thu ba kan ni ka kam ka bangi le kalong na ka banta ka jimun to jong ka dong ni ba ka wei tamang idan na pen ka jing sa ka bajur kemudian pendam te ngathai lada pilayo I da ka durkhman ya ka jinglong jingman jong ka te ka chaka ba ka project ka bangi le tingim tep la ka jing estimate ba bi chungi mat kan poi kanam dunai ka lai pholak ten re kat hadu menta ngidang dep tang kumba lai 4% ni na ka kam te katar kalong da ka contribution ka jing kluit sim jong kinong chong Shnong jong Songdong share say da ka government ki ai don ki ba ai ka kai ki bede ba kita ga Bynta te hak bede ba ka ni ka raffle draw pan ila pan baik ba ka wei ka tiket na ka Bynta ka raffle draw kan long tang san pho tung ka khanang ba baro kini yo Bynta ba ni rap lem ni ha ka ni ka raffle draw ba ka price ka bangin ai ka ni ka raffle draw ka long ka baning kong ka de ka scooty TBS company Take up R kan wan ka LED TV, kapalay kan wan ka microwave oven, kapasa kan wan ka mobile phone, kapasan kan don ka grinder. But kindon pada santli ki attractive consolation prizes bagi ngin sa ai, siya ki nong job. Ya kan ka raffle draw. Ya ka bangim pat simla print out ha ka tiket ka jungi, nrei tikna kindon ki bangi ngin sa ai suki. Bani rap lem haka bania participate ka ni tournament bat ka baar kalong ba pinya thiet lam ka ni ka raffle draw ticket bat ngin ya thu ya pi ka ba shai bat sabaro ki ba pe ya ka ni ka khubar ka bangi ai ka ni si kalong ba ka jing pen khalai na sep kalong fair and square haka tu ka madan ka ba ngin pen la kai ya ka ni ka tournament balai ba kum ka committee dong la ni kum kinong song Shnong ngisim me ka senjang ban Shna ya kene kalenti namar ko makalong menta kadang tang kawai kalenti futrat ka bangiya lingba ka campus jong ka Mawïong CHC ka bali to health department but halendet jong kata ka quarter kadang kalenti ka ba nakalian ka Shnong do maswa ka lepen baik bakan don kalenti Shnong tenre kumbalong girang basong management ngila persang hakisnam ki baladem da Shnong ki le trestam re ummi imat kamtor kan ka green signal na kan ka uncle tekum tang nila sedang but kal stretch ka bangin ban pendap ya ka retaining wall kanam duna ya ka arspa san phokut hadu lai spa kalaban kot namar ba hasil yang jong kata kadang kawa bat ka jinglong jong kawa ki porlier kamot kaya kendu sedu siteng ka level jong ki quarter ki badon jong ka health department ten rengi ngila sim senjam ngila pendap ngila le kina ka air excavation ka filling ngila de pendap de spa dumper katar ka bagi berhi ka expenditure
ngila pendep ke JCB work ka ba mdunai ka lai tio man yo ke foundation ke base ka ba khlan mar bat ka wa mla ni le ka te bat ka hait jong ni ka Kynroh ka ba ngi na bas dang kanam dunai ka arpo do atusan phun te kat nang yar sirom ba ne ka level jong ka Kynroh kan kham yar kan dia bat ha ka ba kut I trai ngin poi la mdunai ya ka khat san la ni khan repeat ba ngin ha ban ai ka ni ka ni wal te ngi sung thu e ka jingmo jong ma ha ka ta ka chaka ka ba ngi bat ka jingdon kam ka jumi ki ma ban pendam kum tu ko ma pi mane ba approximately mulu mula kan poi be mdunai ka lai pho do lai san lang ka jing don kam klamar tien ngi don kam ya ke sponsor te ban sponsor dakilak tum dak kam besok ban yo e sponsor te nama tak daw namar banyak ni ka tournament ya ka first lead amanda pathau la run dak ni ka ya ni sport club ten re dak jing stu jumbot jongi ba ka Shnong te ngilai kren yaki ya ka ni ka club yo president yo ni ka club bagi member bagin ailan yang ni bagin run kan dia kanang ba ka funds ka mamit ande kan yo ban yarap be tik ban perlet nak tak ni ka jing semua jongi te kum ta bagi awat di resource person ma ki sponsor ki perlok ke jungi ke bana yu te ha wakado ngiyo ya ke sponsor nak kata kalian te nama tak daw ngi change no ya ke title je tournament ban man se ban ai kom te nak ban ta ka jing bento jong pai ba jong ke nok song